Kong ai ngô yêu play bằng là anh giang cũng như khmat trong phí để comment coi bậc khé bậc cái chân roi bằng là ai phim ta cái chân roi bằng là thao hí bằng là ai kerteng ya ka kerteng trong mi ngan ra Shalom yang pe nak man utrai Shalom in le sha ingin pai Ngan ra ngan pla Shwaba pertaikan wai Ngan neng shan ngai Syakit ba utrai Ku men sim jong ngawat let shanya rong pong berthei blai sudusha Trai mi long kam ko torya kaspa menjngai nami namla Akchan trong mi ga shem ching ngan shisha Kerteng jisu ngan ra Kerteng jisu ngan ra Kilom kiwa kinkan arliang Ba jisu men wan pai Kikmat kin plin turoi masyang Hajing lengo men wan Shim no yaki jong men wan shim no kumen sim jong ngawat len chanya rong pong berthei blai sudusha Trai mi long kam ko torya kaspa menjngai nami ngamla Akchan trong mi ga shem ching ngan shisha Kerteng jisu ngan ra ngan ra ngan ra ngan ra Komen sim jong ngawat len shanya rong pong berthei blai sudusha Trai mi long kam ko torya kaspa menjngai nami ngamla Akchat trong mi ga shem ching ngan shisha Kerteng jisu ngan ra Kerteng jisu ngan ra Kerteng jisu ngan ra Mata burang boleh aman Nghe đòi Atrai và ý Blay và đúc ba như ba bên này Kun sa sin pat Iwan nga ban ay ngồi em Nagamdakan ni kasngi Kabakra Kabakol Kabakintang Kasngi jong kajing jok thiaw ko jong ko trai
ya ka jing te ya ka jing yam ya ka pop setan kunjuk ni ai ngok kunjuk trai bi nama kalong ka por ya ka bamerang sas ko ha bamerang ai ka lat kum ki khon ki chong me ni la ban yo an ka por ban kiu ska ye ka ban tang ka chong me ya ka bangin wani ya ka bangin sakri ka bangin nyero bangin pundan borom ya ka ketang ka chong me ho kham tam eru ban sas ko ya ka ketien ka em ka chong me trai ni ai ngok baharu ni ka por ngidang yo ai ka ni ka lat bakumju kumba ka assembly kala penbet karpangi ka ni ka sngi jong ka di bible sunday haka ngi ken mau buram ya ka sngi ka ba malat he yelo jong mun sim ko hanu ka sngi jong ka pentakas maka ka sngi ka ba wan wan jingo i lang ibrio badang bakan ni ko kan da bi ya ka bla thau thumai ya ki mun sim ka ba ko to ban yo ya ka jing ban yo ya ka jing penem ka jong me nang mau try mun penem ni dubai ka po ko try bi Saisen pat ala kalong ka mon ka jong me ban pen empat yang ko mangeli asngo ya ka tin ka ba em ya ka bala puli na ka sedang bo sakti jong me ka ba khat ini sya ka jing kelak ka ba mot kanang mangeni ban ma pa sa sini kita yom ka batiang ka jing wan jing ka jong me ko try bi saisen pat ni duai nangalam yang ini ka por ka ni ka sngi ko ma ai ngi sakya mengela ban ai same ban wa ka to anut ka jong kumjo mereka pengen buat kerpang kembang yusuki jami pemelawan tak kan kepuak kan tak apa tu dapri macam sam ketian ke em kecam tu pencai boleh dong sekali maka ika kubur ini asngon kepuak kan tolong ke kubur ke pemang ai haping jangi leng bai jangi leng bakat jeng pun selek ke jeng umun setiap bakon terapi kan kepuak unjuk ni wan kepuak ban sekali me yang bagi ni kijeng ai kejengi sekam kecam Telami iki baru iki balano baru iki jing ai ki baga balang kali pedang makan iki tayo kur khui ki jing ai baru kan makin dalong sisya ki atia baga balang gitu me kanang la ban penia saprang man penroi ka kam gitu me ki jing sakri jong ka panang kentiu su ka burang gitu me maki sngi ki por baru kan ta be raya ingin orang ni ka por saisen pan ni wan tang man ai ka jingu ka jingero baru tu pedang tu sngoy ki jing or ki jing pa jing oh isi kentian ruk baik kemalai lam nak pas dang nu sianan kelab ibu tiru kumju ya ke program ni ke baik pastor lam bagi tu mestan ke balik kerpang cerita si Punjab ban pelong ke jingjit ban yo ik nong tre hang to hapo kepala Punjab tengah iskan benar kalau mau mesti makut sai ko kena dia sibun ke nong tre nak mentah ban penanya susu ya ke hima ke jom halan ko se sim ku try ke poga basa orang ai seme sengau ka bangu ku jing kum ju na ka keteng ka pathiang try unang penyem ba e jing Jesus ni pan ini baro amen Aku play yang samlah mulai tu jirai berkodar kepadaan jimot, pat play na ikat hui, nang pelan sakhi kerteng yang tajisu, nang bagi so jirai kisap telen play mulai. Hani kapor, ini asngau nai kejing, jaga presno septim ni kebalang, bahkan ai jirai pat persip perham ini. Haswa bengin ya sengaja ke kubur nak ten jublay lambai pro pastor kembang ila pediang mentan pastor epi seni ka balang ajongi saban ayo jublay pula penlai epi ban poi dan lang lemat ngi ban taruh ikan main jublay keren nama jong pi pada musim makoi ni terai ban yai pentamai jengem jengi manas ngi nang lang kita kon jublay babet penyakit ya bak kam tu boleh pensakria kat bagi dang dan hari ke persai ai ku boleh ru i message jang propastor kum jo ikon pada wedu perlok bawan lang badi propastor dia kena kapor ana cita kena kapor ba hadien kejing hadien ka presidenship team ke balang propastor simti ke bentah ke jongi
apa yang slap at kajing be jongkal air ka bakriat ngai ngo yo bleva ila banya poi lang kat ni sakayeng ka chu ka ban yo ban yaro ya kertang ka chu dia kom tah ni ka por kerpat ngin yang lang ngin yang ban roi ro ya kertang ka chu da kajing roi ka ba shispa arpweตัววันนั้นเสียมตัวแม่นเป็นคลันกี่โกจะทัดยองงาไองานโยอีดากาเจงเอ็ดกาตากะรีบาบากาตากะรีบาบากาตากะรีบาบาไองานโยอีดากาเจงเอ็ดกาตากะรีบาบาBangan ino ya kari klau rishi tombat jingpang ya ru shari ki jing snow ba jongka ki yai sa bang jongka ki yai sa bang jongka ki yai sa bang ya ru shari ki jing snow ba jongka ki yai sa bang ngasa hakin ro kum nong ap ba ap jing shai kaski ngakwa kan mi kaski ba krau ka jing job kalvari ka jing job kalvari ka jing job kalvari ngakwa kan mi kaski ba krau ka jing job kalvari Ki jing snow pa per thei la ja jing pang jong ki la du om dan basa ka jing snow pa tang ya roji susu tang ya roji susu tang ya roji susu om dan basa ka jing snow pa tang ya roji susu say sin wal khor pasau Ki jing snow pa per thei la ja jing bang jong ki la do om dan basa ka jing snow pa tang ya roji susu tang ya roji susu tang ya roji susu om dan basa ka jing snow pa tang ya roji susu Ben simba ba milaya lam riu khut ru ben barem ya ngaru to buten mami halen tika ba em halen tika ba em halen tika ba em ya ngaru to buten mami halen tika ba em Bun jing pen dep jin jen jaru pen ba klahari klau mi nong pen tu gen ki bat lot mi nong ya lamba krau mi nong ya lamba krau mi nong ya lamba krau mi nong pen tu gen ki bat lot mi nong ya lamba krau Kat ki balaya lama mi ki long ki khun ublay ya lam ya nga ki jing e da bor ka jing ai e da bor ka jing ai e da bor ka jing ai e ya lam ya nga ki jing e da bor ka jing ai e Ia beteng kejeng roy kepas sans pak kandai fuwe. Tuan men simba kut hangat rung hapo kado nu
jonga tu pen khut pergi pop jonga chong sa po jonga rồi lang sẽ xin tuan xiêm tuan men xiêm ba khôi anga rung ha po kado nu jonga tu pen khut pergi pop jonga chong sa po jonga men xiêm amen xiêm ba khut jengkula tu ya sel la po jonga tu pen syak por yang abaswan ngan yen ngan yai bat mi sementara mesti si tuan men sim tuan men sim bakut anga rung hapo kamo ngut jonga tu pen khut pergi top jonga chong sa po jonga amen sim baku jengkular tu ya sel la po jonga tu pen chai por yang abaswai ngan yen ngan yak bat mi amen sim baku jengkular tu ya sel la po jonga tu pen chai por yang abaswai ngan yen ngan yak bat mi amen sim amen sim baku jengkular tu ya sel la po jonga tu pen syak por yang abaswan ngan yen ngan yak bat mi amen taburok ni so tung ini doai. Iwana jan jong mi au blei ubok pau jong yu ba beneng. Ublei ubla tau ya ke beneng bat ika kendo bat ya barok kat badonaka. Ublei ubam don ka bamla hakmat jong mi. Kumnia trang iwana jan jong mi hakni kapor sasisin bandem krup dikis lajat ki bakut ki jong mi. Ban aingu ban yerok ban pen krau bat ban pen don burom yami. Bat ban ruai ru ye ki jing ruai yerok kasayon. Namar ki jing pha bat ki jing isnei ki jong mi ki bom judo. Idon hakani ka kenta trai haka sngi ka bakrau ka sngi ka jing job thiau ka jong mi ka bangi kum ka sinot. Irakhi hakani ka sngi kum ka revival Sunday bat mdei tang ka sinot wat haduk ka KCP assembly barok trai. Bat ru arengkat ka tim matrai ka balapan baik. Naga bentaban kan mau ya ka jing pak ka jong me yo mensim shala ki jong ki brio ki bamalajit naduk ka jutang ka barim menchua hoj ka bayai beteng ter haduk kini ki sngi
bat ki klip mat ki bementa bat kum ni try habang in siyo sngau ye ka tin ka jong mi to ye rap yang i try bangila ban peli lagi jong ki donut ban ngap ban syak skor ayu me don ban keren naga benta jong mi klang bangila ban yo mat ye ka jing pen ki em thamai sa chi sen pat ha ka banginang la ban pau ye ka hok bat ka jing sisa ka jong mi ublei bat ye ka burom ka bakrau ka jong mi atrai ngadwai ru akan ni ka por naga benta ka balang ka jong mi hang ni naduk kinong syarai ki belong ki pastor ki teman basan khot komiti balang bat rukum ju atrai ki riud khot bat ki khot baro apo jong ka balang bakinang yo mat ye ka bor ka jong men sim bakut jong mi bakinang la ban san ha ka jing ai ha ka jing tip bat ka jing itu kamha ka jong ki me ublei bat bakinang la ban pendon burom ye mi ha ki sngi ki por baro kan maru try yala ka jong ka balang ka badon ni ki commission bat haduk kan ni ka clip mat try don ki nong syarai ka balang ki badon ha Punjab na ka benda ka kam ka bakut ka bakentang banjit ye ki nong ye kit ki nong ye trelang ye ka kam ka jong mi bat ngi da don ye ka jing sngo scam ha ka donut namar ka jing nget hami pamen sei ki nong tre ki ban ye kit ye ba ka kam ka jong mi ni IT kini ka por barok ko ko mam lapan rem ya ki mensim ki donut ki jang ilung bagi ni ki jing ruai ki bengeloyo kani ka por kum ta turai ha bangin yo diang ye ka tin ka jong meru da ka jing rem mensim ba ku jong mi kana pan pluk ye ki donut ki mensim jong ni bat bangila pan pai shami pan im ka jing im ka ba job kum ki khon ki jong mi ter ku ye ka por ka basak namaru jisu ngi tuai amen teman pesan rang ba ibailam ya kan jing syakri blai jong ya kan janmit ka pementa ku blai sibune ki kentin pedang sngau pha ki jong phi ki kentin kerku kerdo batru ki kentin penitho na ka benta jonga bat ya ka jing syakri ka bang ai ki weipat ki teman pesan ki babaro na phi flalong kum ki pa bat ki men khot komiti balang paroj naga benta kinong yesim benta kan ge janmit ke bang adap de jing kemen bang ui ye ki babon ki bang itu khmat hadu ye ba polis dang hakan ge janmit ke bamentaru lalong kum parlok badupana ujonga habang nang don ke we na ki commission kum missionary sya Arunachal Pradesh hakisnem ki bladep ke jing kublai kalong naga benta jong pilang barok ki para benget ki badon hak ni kapor hak kerteng bat hyang tam ke jong utrai bat unong penim jong yu Yesus Kristus ai ku bleru na ka benta ki pastor ki jong phi bro arngud hot kerpangi pastor umui ibala phun bat iblai penbet na ka benta kan ni program hak ni janmit pastor lung skor ibala phun na ka benta ki best wishes ki ba ngi yo ban ai mark liang barot ya ka komiti balang ka bala pedang yang aruk meneh ka sedang habang idon ka kamera man kersian kam tam gi jing tuai ngadon ban ong ni ka por ku blei sibut ne ye gi jing tuai gi jong phi barok ki ba pila tuai kerpang na ka benta jonga kham tam ye ka tin ka jong ublei ka ban mi na ka sentur ka batengit ka jonga ka ban long na ka bor ka jong ublei leng bau mensi makut ublei un kerku ya pi ke balang bau nang kerku ya pi ki project kham tam ka commission ha ka pinang la banang long sisa ka jing kerku na ka benta ki babon ki mensim ki bakordor ki badon ha ka negari batru seki wei pat ki jaka itu membesar menai la ong kendiat la don ban chupan itu ngadon ha Commission and Evangelism Department kumuwe ni ginong teri mission nadu kesnem arajar khat saw hadin Bangladesh ya ka jingpuli bidi ke jonga ngadon si Arunachal Pradesh katu kan isnem hadin kata ngadon ha penur Islam Mission Center jonga sinot mingi ban hadin bang gilayo ya ka sinot thmai ka sinot pedeng ngadang ye beteng katu kan isnem mat kendiat snem menshwa lai snem menshwa arsnem siteng menshwa ngalayok bandrung siya ka pastoral ministry bat menta
ngadon ha Kemelim distrik Kemelim Presbytery kabangilong hapok kajui ke sinod. Bada pedeng jongi akan digajanmit ngadon ni kurim ibu Kristyan jeung hakipor baro kamtam haba ngayo iki program sajan ngalong banyalam yai namar sigi cakag bajengai ka kham syam sitom. Nang tangadon ni we nagi parlok samla balong kumupara ujonga nakalengkha trei ka mangla trei mentala prasnam tam hajan penuslah ka sinong urksau apa tau balalong mentaga balang ka bapura idon bat ngah kani kapor bat insa airu ya ka jingrwai ka bakerpang ka bayadei bat kani ka sngi ka bakrau di ngerangit skam bau blay unyarap yang hilang baro habang ini usngoy ka khtin ka jong kapor lang yat akwa bangin ya paino siya ka khtin ka jong blay re smwa kata akwa ban kren iki kentin lamprang ka bayadei kerpang ba kani ka sngi ka bakentang ka sngi ka bakrau ka sngiru ka bakerpang kum kari Bible Sunday kadon ko ka jingjia ka basisya ping ladon ki balang nong kendong ka tu kan isnem war haduk mentaru ha balang melim tang ka melim hi ka balong kham nong khamsor rei ki wei ki balang hapo ka distrik kidang ya dunabha hakiliang baro kham tam ka puli puthi ki dunabha ki bon ki nong rep bat ki nong syong yo ngadon ka wei ka balang sikithan nong kendong kadon ka praise and worship kata ka janmit bat ngam juklet ya kai belajar kata ka balang bauta unong yalam ya ka praise and worship ulai lam sit raham bareng kat ke jing tem ke jing put ke jong u bat udah angnot bakari Bible kan dia ha ka balang uladep siteng genta mdon baki sabusan minit mdon baki sigenta mdon baki ulad duai ulanang pensawajam ulap penbor ya ki paramangit banyo ri Bible ru kapor kaya sikenta siteng uklam penkut hi ruai sirwai ya kaju ateng haduk ba kita kemusan kebiang sendak jongan dingi ola thaj kayeng insyong nak mah nilai syong ba hadin ka tukani utang uai kemusan uyeng biang sa sen bat hadin bu uyeng ula rakti ukulon kram hamadan ba uta unong yalam praise worship ula syong sit ha beladon baki mensim bat hadin kat tu kat ni ula penuai ke jing seng da ke jing kemen namar beladon ke bayo ri Bible hadin belawai ke jing seng labat ite temusan ngilai amut banyak wai iong wat bat yang bat iong ngamban sing hab bancu kelon no namar imnang penuai syuk ya kajing seng kajing ja ka basisya kiton cibun kijing jawat mentang adon hamelim kiton cibun kijing ja kibah teng-teng sngo sutia ban perkat nrei kidon kijing ja bisa kai ka mamut ban ong bakari Bible kamdei tipi ka jongi ki bre kamdei ka jongi hoi kum ka sinot kum ka KGP assembly pen bet ya ka singi ban rakhi ka singi bekerpang jong mensim bekut kam tam ya jing the no ka jong play mensim bekut hendai kam syong ka khti jongi kam syong ka khti jongi kadai ka khti ka jong play lada umon un pha yo mensim bekut lada umon wat le te jubor empoi senu-senuru uplay wat ya ki breu ki ba angnut sisa ki ba terang sisa ki ba kwadik dik sisa yau mensim bakut hot ngal pule ke history jong ka jingyat jong ka Bible hari kasi sibet ngasapoi sa ta khendiat ringa syam ba ki breu lani ki khon ki jong ublei ki dang don tapi ki ba it sisa ki ba dang kwadik dik yau mensim bakut ba un ha pa pedeng jong i khnang bangin yo i ke jingkela kham tam ga imlang salang ka lejot la prakat ni ngidang sulak ruai ya to jing ruai ka bala tho le teman besan do berwan sinong khpa ka plu tuan mensim bakut ngia ka por bangidang rit ngelet syawa ngelet shalom ngadai nanong kendong pan lagi thani warding telau baru ni khpa ka plu udai uhmen jong ipait jonga bat dai mau batho ya kena jing ruang baru batho sepang mensim bakut kum ke aeroplane u beher bala fio kalat ban let sieng jong u hoi mlat surok aduk mentai ke sengi hayeng jong u ki don ki frame ki jing tho tang sepang mensim bakut aduk mentamena bat ngi jing it ban let rung kepong don sepenuh serang dalam kai ki perlok sya snong ke jongi sawarding
bang lej alam hau muat bertei kenang naga bentaban sak kan mau yo niu paka flow do berwan sino mat kam tam ya ki kam mat gi jing syakri ki bol ai ha bakum nu bau blei leng bau men sim khut ula pendap hau batru ba ngiu i ka por ka bakrau ka bau blei ula penon kam leng bau nu teman besam bat ngis ngongo ru ba leng bau men sim khut ngila ban long kum ni kembang ngilong haduk kan ni ka klip mat uji su shabon kiu shabneng ula kular yo niu men sim khut bat uniu men sim khut undang yai tre hapo jongi knang banginang la ban kenjo syaka thong ban kot syaka taka jing thau karan dieng ko manginang sulak rakhi ka women sunday ka bodon ni ka team kumta uniu men sim khut unya rap ingi ben kenjo syaka taka dieng ka bapura ka jong kris hakan ka por ngakot yai rap kerpang khongdup na ka balang urkso wa pathau na thain pun slana ka leng khatri ka jonga men swa ibadon bat nga ban ai ka jing rai ka bekerpang ka jong i kabiya day pat uman sim ko ni tak teng jujurai kalong men sim bakoi ke jingkular Batlot baswai pun sin ngingang hajing kuslai kat badang im hasla pertei jing yale kidap kishlei Jing long bill batlot paswai pun sin ngingam hajing kuslai men sim bakut kajing kular dono jong nang kershan bor nang tin lenti ngin yada jing job kalbari long mamehi unong yalam kerteng Jisu ban ken tiu na da bor bakrau tu trei hangi in yada jing job kalbari udang bakut kajing kular dono jong itu ben koi pa ben shad bor nang tin lenti yin yada jing job kalbari
bakut kajing kula dono jongi do ben ha roben shadbor nang tin lenti in yada job kalbari in yada job kalbari kurang belum jauh mulai amin. Tu belum kerku nak bangsa skor ya tu kajing ruai kajing ya kepengen mau ya kajing kular kajing play lau mensim ubakut hakan ke senam ngidon ya ke team ya ke bangila yok pedang nak mission ibang di same department ya ke balapan baik berkata ke team kalong ya ke balapan syong orang nak kitab Ezekiel kalong ke balai punya ke dekat ke pesan kikentian ki bawang kum ni hakmi ngantian mensim TPNM kan dia ngini pet nak yit kami ke jong Ezekiel prophet Ezekiel piu Ezekiel ubang aju perkat ubreu ubalang ulengdok hanrei ubomyo tapi bantre ya ke kam kum ulengdok namar nak daw ke jing syaring merau no jong ki kun Israel Babylon ubasisin perkat kasulong leno ilut katu kajing puli kajing pentebit ni kajing khot saka kam lengdok penbana pedeng kata kajing sngau do mensim kajing sngau duka mensim uklalong penbanu prophet ubau blay ula khot ya ban yo i kajing ipau ki bakrau ublay u khot yo Ezekiel kakti ublay kaya lam ya ublay ukren how Ezekiel Bak kata ketika plan gajong ublay, yau Ezekiel naga bentaban penim, lani ban revive, ya kari Israel barok bawe. Hakan ika jingis lok hakan ika janmit, ngalah shimru, ya ki kat sau klikit kot ki badon hakan ika lenong, nganam pule namar kat sau klikit kot, ngidon ika Bible jongi ngalaban pule ki. Kalau nang kebalai punya kedekot naduk ke beningkong haduk ke bekat sau. Bat kini ki kat sau dekot ki long ki dekot ki badon bor bah. Namar ki batai ya ke jingpen pau ke bapen i hau prophet Ezekiel ya tu bagakti utrai kalaya lam yo prophet syaka jakatem. Kabadon sibun ki sying. Laya lam hakatem berlu i kita ki sying ki long ki belayap terkong Ublay ulabuk ya kajing kliau prophet. Wang ko kon ubreu. Kini kisyeng kila ban im kliu blayo prophet. Kari kajing kliau ban jubab namar kum ubreu tip syai bakam la ban long. Ini alam yang mentala ni pi kum ki kon ki jong ublay shalom jing tep. Ublay kli hatu kini kila ban im biang. Ngi tingin ong haduk kata kesngi. Ya kebamen rong no yang ni. Henry kata klip mat le singem la pan ai jubab memetip ong prophet lu kadi ke jingkli ke besian pha o ke jubab ke besian pha ke jong prophet atrai ublay metip mame kum ta ublay ula kedau yo prophet ban yatho lu pa hakini kis ing terkong ka jing kedau ublay ka long ka kubor jong ka jingkular ublay ban pen empat ong kum ni a phi kis ing baterkong to ngau ye ka tin utrai hakmi ngan tian mensim lani ngan persat mensim api TPNM. Kaya kan ika mensim ngimtip. Hari nak ketin Hebrew, ruah hakodesh, katau ya kal lani kata ka spirit, kenjam mensim. Ibat kan ika mensim kalong baka ai jing im. Hakenu rekenu, kajing tau kajong ublay. Kai mensim, bat ka ai ya kajing im kan ika mensim. Pigi ni kisyeng, kilong ki bala terkong. Ki bom dan jing mentoy, ki bom dan jing kermen, ki bom dan jing im. Namar katangi ngau tu syai, baka ni ka mensim ka bau blay utian lani upersat, hakini kisyeng, kadai ka mensim jong uhi.
Bangi khot ru umensim bakoi. Pi kalong ka ba yo prophet ban nyalap hak kita kising. Ngoi pi long thik kum halum jing tap. Nyalap biar ki bayap. Henry prophet upen kok ngobet ya ladi. Upen kok ngobet ya le ngapule ke Bible ban ngaperkat lada dei hak por jong ujisu. Lada ong bangin nilai ya lap si ki bayap ki senran ken jin delaya ke lijing keli bon teli ki jing keli. Bila jui ke jinglong jong kisenran kam taum Petros. Kibam ju kloy ban ju kongo bet ya kai buong kiba pen bet kiba pen inya bet. Man nakapor. Henry prophet ang ni shimlak pen inya Henry ula pen kongo bet ya ke jingkot ublay bo ula le kumta bat kai ke belajia kita kisieng kilas dangki kilawanya solang kisieng ha kisieng jongka nang tala don kithit haki kadok kalau mi bat kasne kalau tap bat abau prophet ulah keren ya kal air bahkan wan mi no naki saul air bat man persat mensim bat kemensim kalau wan naki bat kila im kalau kebesong ye ulah dangi yoi kum ya kani kecing yoi hakani katayo ngadon ki program revival week katuk anim kebedai bakal ni tim pitep gajing puson gajing perkat jong aduk bahkawe gembit ngapok snew siapang kita ki siing ki bangaru ngadon tapi ya kata kejaka bang kita ki bayap ki im ki don ki kelung ki baki im na ki jing tep jong ki bami na ki senduk kata gajing pok snew gajing puson gajing perkat kapa kita ki bami ki ong bau blay ulah pen im yang isa sisin snonge wa teng man perkat di ki kiba ublay ukot yang iban le kadi ka jing ipau ka jong u Ezekiel hakani ka them ka balongkum ka mandan thma bangin sei pet ki kini ki sieng ka thau yano ban hakani ka mandan thma kini ki sieng kini ki bla shajob ki bla remno ki bomla ban yakun kan aduk bekil kelalong ki baterkhong lan ki bayap terkhong Wala kalong ka ba ingiw, ba sngongiw henry, ka de ka dur, jong ka kubor, ka ba krautam, ka kubor, jong ka jingpen ki im tamay, ya ki beri ki ba ulajit. Pi ublay upan siya, syuk, hagini ki kat saud kot ki bangong, ba kini ki siing terkong ki long ki Israel, ki kun Israel, barok ki badon, haga ying ki jinglong brau ha Babylon, la syaring brau ya ki kani ka por. Kila long kum ki siing ki baterkong, ki ba ka jingkermen, ka laway kamdon, satya ki ong kumno, ki ong ka jingkermen jongi kala do no la od no khot yang ni ong ki kun Israel la khot ka bakhat lai ki Israel ki yo i ka jingjot om tang ya ki simet andre ya ka judgment reu barok ka we kum ka nation barok ka we kari ka hima ka dur kala jakno ka identity jongki kum ki Israel lan kum ki kun ki jong blai kala do no Bat kata kajing do no identity ke jongki kalong namar habaka Babylon kalawan hiar thma ya ki kum kading kala bam do ya ki haduk bekim don jing kermen syu bat kim ju kermen baki laban mi pat sa sisin kum ta ki nyau ya lede ki balayap kum ki siing ki beterkong kajing pen ki imbiang ya ki siing ki beterkong kadi gadak jong kajing pen pha kadi gadak jong kajing pen wandur biang ya ki hima Israel barok kowe bat kani kasyong ha kabor ka jong ublay kasyong teli ha kabor ka jong ublay ko mangong na kapasedang kamde ha kabor jongi kamde ka jingla jongi kini ki siing kimla ban lay ai ruem kimla tang ban ong ya rap yang iru kila terkong kila yapti Mdan manu ba yarap yaki, mdan manu ba ases yaki ngelak bandong ban penpai show blay henry ka day ka bor ka jong ublay teli ublay ong gini ki kat saud khot ki benta ki khat du ong ngan play yaki jingtep jong pi bat ngan pen mi no ya pi na ka jingtep jong pi bat ngan walam ya pi syakri Israel restore biang renew biang revive biang yaki ula pendim na gajing yap ula pentemai ya gajing em mensim bar ula penwandur biang yaki da ka bakilawan pai biang sala ka jong teri kata kadi gedur ya ka bau blay ula bu
Hagi ni kisiing ki berterkong. Bakin bat bakin kelalong upat ba lani kum sipai ki bakrau. Kini kisiing ki berterkong. Kai ke jingmut. Kini kisiing ki berterkong kadi ke jinglong jong ki breu. Pi kisiing ki berterkong ki ba ublei upeni hau prophet ki de ki kun Israel ki balong ke jat banreu ke belejit ke jong ublei. Ladangi puli Deuteronomy kalong mahnyau dekat banreu ya thuk ba ublei lejit kerpang ki kun Israel. Hoj ublei udai ukenrat ubla thau ki barok henre kerpang tapi ki Israel ujit bakin long ki breu jong ki ba itho ya Hakajing sisya kadai kejat benreu ko ba namar bagi don yo bleu bo Penban kapau hang ni bagi long kising ki bela terkong ki bayap. Kajing kali kami ka ke daw bagi ba henre ki long penban ki bayap. Pi gani ka kitab Ezekiel udah contemporary lani weipat prophet Hakapor ke jong Ezekiel Jeremia udon jala ke jong keri Israel sim laring mrau ya ula ya namar le se kinong Babylon ki ya uba da don jing mentoy ki laring mrau ya ki bakhambiang ki elite people lani kita ki beri ki blakam syampang ra ya ki sa Babylon naga bentar jing mentoy ke Babylon ya ki ba mentoy sa Israel Jeremia udon na Israel Ezekiel udon na Babylon. Kidai ki lingdok bro arngot ki bom yo tapi bantere ka kam lingdok. Namar kani ke jingsha ring mrau no ke jongki ke jingsha job no ke jongki. Hakini ki kitab langi pule Jeremia la Ezekiel. Ngin syam ye ke jinglong jongki kon Israel. Ngas fotonat manain ye bel pule ke besdang. Na ke kitab Hosea. Pen ye ke jinglong jongki kon Israel kabla pelong yo blei baun bitar. Ulah kular sibun yaki. Henry ulah bitar, ulah pendolut yaki kila jaburom. Katakan ke jing terkong. Balai langi pulih Ezekiel ngin syam bakini ki kun Israel kilong ki nongile persya yo blei bat laya thok kitab Ezekiel kita ki kentin ki baong ki ba do nut. Keren yaki pen yaki Henry ga do nut kumu mau. Henry haba ublei umon man penim uang hagalo nong balai pun reu dekat kabar akal nong balai pun reu dekat bar pun reu uang ngan klau no ya ka dok nut mau napi kan ya ka dok nut ka batamai kilong sisya ki bela terkong namar ki pop bat ki jing rengkang jongi ke jing terkong ha ka jing long mensim kilong ki jong ublei Henry kim don jing dei ba ublei kan diat ru kadon ka jing bom ya snok shu ka disconnection kadon hapdengi kun Israel baru blei kidaw kilong ka jing nyau ben ya ka hukum blei ki kam bom hok social injustice kadon naka hima ka jong blei ka legit ka hima Israel ka jing auria bat ka jing kwa brai ka do ki download ha ka kitab Ezekiel gini ki jing dia nang ta ka jing mani blei thau Kajing penmi Islam ha kaban kenya syaki blei. Ki bom Mat ki ki bangi yo kini ki sengi ki balang ki jongi ha ri ki jongi. Ngyo kini ki jing terkong ha ka jing long mensim. Namar ngile persyak ya ka hukum blei ki kambom hok ki don ka lang salang. Ki ki jing aurea ka jing kwabrai jong ki breu ya ka ban penhun ya ka dok jong king ka jing mani blade how kini kisngi lengba ka spa ka burom bat kani ka pertai ka belanang kiu sya krang ke liang barok kani ka jing terkong jong kini kisieng ka thoru ya ka jing jenjar bat ka jingjot jong kani ka ri ka bu bleu legit kadon ka jing jenjar bat ka jingjot no jong ka jat benreu ka bami na ka jingle jong kihi Kani ka jing denjar ba ka jing jot kami na ka jing bitar ublai ubla yaki ubla jit kerpang yaki bat ki rukom jing denjar ki baki kun Israel ki yakndo akani ka por kalong ka jing sya thombor ki nong shun ublai ula deno yaki kun Israel sya ki nong wei ki nong Assyria ki la job ki Egypt ki la job menshwa ki nong Babylon ki la job
Bat pitip la ngi puli syuk tin ke jong ublay bat ke history ngitip ma haswa jong Jesus Christ ke Roman Empire ke la job ke pelong merawi ke brio barok nang ta ka jing syak penjot jong ke temple la ka to por haswa bo Ezekiel unyo i kan ke jing ipaw ke khot ke balai penyo ke nong tho history ki tho ba ke snam sans pa prapun riu bisi la penjot ya ke temple Jerusalem dausim Babylon ublawan her mai ke Israel kini ki jingjot bat ki jingjinjar ki baki khon Israel ki mat ki long ka dor jong ka jing terkhong nang tang kumang ong mane ka jing do no ya ka dor la ne ka identity jong ki kum ki khon ki jong ublay yo i ka jingjot bat ka jingjinjar haduk kini ki sngi ki pementa pai si syaka sensyar kadar pai ke imlang salang ni ki jingjinjar jong ki long yeng long sem mana inong dwai ka sedang ila dwai ki long yeng long sem ki bapat ki bapra ki jingjanjar ki jingjot ka imlang salang nadu kesensyar kadar hadu kirempe yeng ki jongi ka jingjot sudah ki jingjanjar sudah nang ta ka jing terkhong ju ki sieng ka deru ka jingyap bat ka jing bom don jing kermen syu ki sieng terkhong ki thau ya ka jing bom don lat syu ban lat im ne nak ei ka ba ki khon Israel ki la ya kendo pi kadon ka jing kata ka bejur kadon ka trauma ka jingmut jing berkat jongki kapa la kata ya ka jingmut jing berkat jongki ka anu bakem sola syuk ban lan la lam ya ki sherot jongki wa Babylon si stanat bam rai ka jing rai boniam ka pension nong rem na ka sam si spat lai pu nyau ya lam ya ki sherot wa ki don apa kita ka trauma ka jing kuslai ka bejur ka jing ke berkat perdan jongki kambit kambiang syuk ya lam ya ki herot ka wa ong iki terwai ki jingwai yo try tu pen kemen tu syat ong ginong Babylon iki hang no king gila ban rwai nang ta jingwai so sen lai gelnong iwe do sao ong keksin ke jong ublay ha kitab o Jeremia nong thul pau ong ngalong tau brio ubla shem ke jenjar ubla penyat yang ke jingdum ula pentemen yang ula penken ya kisieng jonga kata ke jing jenjar ke jing bom don jing kermen syu hakane ke jing terkhong jongki nang ta ke jing bom don jing kermen syu jong ka lawe ke lasai na markyo i ba kata ke jing jenjar ba ke jing jot ba kilamat ke long kabal ke bom don lat ban repair irreparable ya mak syu stang ban jubret ban syu thang ya ka kajing song thang kadok nut jongki namar bakilasa no marwe pi ka pop ka penyaklat yang ino play dehang ni ken bau nong roi sam same sispat la punyo ang harut kawa Babylon hang tang ila syong habang ila ken mau ya ka seyon kita ki bering meraw yang iki pan jing ruai nangi bat kita ki penjot yang iki lapan iki jing lek kemen nangi henry kum no tengin ruai iki jing ruai ro yo trai ka rinong we so to ya ka jing thang ka jing pat to no jongki so don jing kermen shu ada pai siru ki ski bumtaru ki don sibun ki long yeng ki ba ong mla repair shu pi pastor mensiam tayo bangadon nak away ni kapalang po ke district khot nak away ke long yeng namar ke jing syam jong ka kami ka mla syok pi mla repair syok yaw ni don khol ublangam ji jing sni ku syarkai yang mla repair syok pi namar kita ke jing jot ke jing pra ke jing jenjar ki baki ang don jing mut syok pi gani ka pop ka jingjot jing jinjar ka jingdo jing kermen ka bangi ngiru imat hagi sngi bat ka jingim jongi man la ka sngi nadu ki yeng hadu ka balang ka long thik kum ka them ka badon kini ki sieng ki bla terkhong hande ka bapla ka long bangi don yo blay ubadon ye kini ki kentien man la ka por don kini ki kentien upol pun kan mau kini kentien henre ublay but God umon ko Mary wen ginong ta kod uang kan ke kentien bot God kari ke pedeng jong ke gospel lada mdon kan kentien reu blay mdon jimut wi
Ngilayap tapi Henry ublay ula penim yani. Nak terdau ngin pai sikin kisieng kumnu ki im kadai ke jing temu ke jong ublay ula penlong kisieng beterkhong ban empat kapan pau ya ke bor bat ke jingla jong ublay ubala ban pen ki empat iki kon Israel ki bolo jet kerpang. Pi ke jing temu ke jong ublay ba jet iki kon Israel ban kerkhu ya ke jat ban reu nang bakikin long ke jing kerkhu iki we. Pi ke balang pok se ublay ula kerkhu ya pi. Pila long ke jing kerkhu nak bentabon ki we. Dan ki para benget chanong seder, ki trai mission chanong seder. Ngadon si pun uslanga ya kenduk si bon bat ngetip. Don naki ki bong bleu la kerku si sayangi. Da kepalang jompi. Ubleu don ke jing temu bong penem ya kini ki sieng bakata kalong ban penpau ya kebor bat keburom ke jong ublay. Nang taban long ke jat ban riu ke bekentang bat ke hima ki lengdo menela pulen ke sedang. Ba ublay kwa syo ban ay ke jinglong lengdo aki kuni swal lemar ka pop ke jongki. Henry kini ke jutang ke jong ublay bat ki kuni swal naduk ke sedang. Ban pelong ya ki ke hima ki lengdo. Nang ta ban pen krek ya ke jingwan mesaya. Bat ban pen i ya ke jing it bat ke jing yai nek ke jong ublay. Kata kata ke jing temu ke jong ublay haba utmu ban pen im ye kini kisieng ki bela yap ki bela terkhong. Ke jing temu ublay ban pen im yo breu ka pau syai kedar lengba u Yesus Kristus. Ubalawan kenang ban pen im yang ki bela yap na ki pop bat ki jing rengkang. Pitip kan Nazareth manifesto ka bagi jupuli ha nong ha ke gospel Lukas nong ba kendai besau khat pradu khat kendai. U Yesus ong kumnim. Sim utrai uhanga. Napa ulah penslek yang ayah keban yalap ya ke gospel ki baduk ulah pak yang aban penbenai ya ke jing pelat ya ki beset bendi bat ya ke jing penbet pat aki bamatla ban pelat no ya ki belaban ke sitom bat ban penbenai ya ke senem bat yang hun jong utrai. Kata ke manifesto ke jong utrai. Ka bangitip kum ke Nazareth manifesto. Ke bawulawan kenang. Ke jing temu ke long ban pendim. Upol uang ngilong ki belayap ki jing rengkang bat ki pop. Efesus nong ar. Kumong ong meneh nrei ublay. Ubeken rei ke jing isnei. Bat ke jing iet ke bakrau ke jong ulah penim yang ngilem badu Kris. Ke jing pen kiem. Kadai ke jong ublay. Ngilong ki belayap ke jing rengkang bat ki pop. Nrei ublay pen kiem biang ini. Lalu pulih ke history ngitip ye ke jingja ke mengitip ke mengikot ke great awakening ke jing KM ke bakrau. Kita haduk kembali haduk southly haduk ke por jong Billy Graham. Ngakwa pan siya ke history jong ke jingya nanti ke great awakening. Hot dangi pet naduk ke Bible ke great awakening ke long ha Jerusalem. Ki kam ke apostol nongol baar ha ka balai hajar ngut ki mensim. Kila kala ke pemut. Mari kita khot kita buat sana jarngut tangkirang bak metho syuk. Kentai nak kena ron dari tangkirang bak sana jarngut. But ter kaya. But ke history ketip ya ke great awakening meningkong. Dia kapur jong John Wesley. Ubalayat nak away ke Jakah sakaway ke Jakah ribilat. Dau kulai. But ke jingnya jong kiong telakot syadu kumba ar lak sanpau hajar mer ke jingya mission ke jong uban yalap ya ke gospel. Arbusan pounds ladang ikan kepisah jong il isi kalong sawajar sanspa haka sisnem tok kepol nang soya hap. Bat iPad sekekam yalap kekot haduk kemba laipau hajar pounds kebepun bak kepisah ladang perkat. ke jing kabas ngobret. Namar bau alut syaka kam. Man pen ki mensim na ki jing syam ki jongki. Bat si bon ki breu ki lenget yau Yesus Kristus. Udon George Whitefield ubayalap da kasur ke basawah haduk ki Jakar ki bapaji baharu. Uyalap da ki kenta klempet watang kendiaru na kot. Uyalap
Upulay gaktin ka jong uplay klem dak mi gaktin ka jong uplay namar ula bamlut yaki bat kumau ong Jeremia ngala syam ya jing kemen abang ala bam ya gaktin jong uplay. Jonathan Edward ublatip ya kumukpa jong ka jing pen KM ka bakraw. Ka beningkong ha Amerika bat ka bapau ka di ka jingelap ka jong ya ka sermon ka bala ula ai kerteng sinners in the hand of an angry God. Mapitip hakali ka jingilap ya thu ya ka jingbitar ka jong ublay ya ki breu namar ki pop baki lele baluang lada pim kala ka bamut pinlong kum ki knyang ki ba ublay ubat hagakti ba umut ban bread hakading ong Jonathan Edward nang ta ka jing pen KM ka baar kalong da ka jing tuai jong ki breu ki balayo ya ka Bible halade shimet kumu Isaac Bacchus ubaduai saupo snem lenter klem sange nang ta the hashtag prayer kadon ki samla pulih college ki balik man syong ai yeng trap banduai man ka sngi hadin blawai ka kelas kadi ke jaha England ki lit duai hang ta man laga sngi hadin bladep ki kelas jongki mani syong siken hon si parlok banduai nang ta ka balai ha ka balang kemi jongi hagi senam kat kendai pak sau Evan Roberts unong tre hakat liu do yong ubadang arpun riu senam ke arta ulaya lap ya ke gospel bat ka jing pen ki ka bakrau kelalong hagi breu kila sngau kendo iki pop kila kela ka bembut balang itu ya ka jing ja ka bakham sngau tamulang ni hot kila kela ka bembut kila let beteng biang iki kam jongki kila let biang sikit liu do yong ban kit yo do yong bat ki jupen kit daki kada hari anda kari Bible kalawan kita ki kada ki baju kit yi do yong kim tre syu ban yat kalau pelengok yi bebul bat hadien ki sngau thok pleng badai makihi bakim nang gumno ban peniat yi ki kada barok sikat ta kini ki breu ki ba peniat yi ki kada kila hikai ki kada bakin songthok da ki kten sang bar habak kren da kten si ki kada ki songthok kamut baki de baniat hanri andala kala ka bamut kim ju kren sho kten si ki kada kim songthok sho ki kenten jongki kim yat sho kim kit sho ki doyong true story habak Bible ka ja ka don ka jing pen kala ka bajur hari kasih kala ja hakani kapor kabala jaru kabalang kami kakot balatho dengan Mrs. John Roberts kabakerteng the revival in the Cassia Hills hakasnam ka kendai paksan ka ong arpawa jarmut ki Kristan hakasi bat jantia henry habakilaya bun kabalang pat kalanang hiar haga jinglong mensim ong kani ka syakri ublay kat barang ya kisnam ki Kristan kilanang yabun bat ka jing pensitom ben ya ki Kristan kala duna umdan jing pensi tombenco kata kapor. Kasudan hateng-hateng kaong. Haka imlang salang ru la nyau burom bahai ki Kristan hari kasih gini. Kumta kalawan kapor bakila syongsuk henry ke jinglong mensim jongki kalahiar. Kasulong blam-blam. Umdon ka jing terang, umdon ka jing syirham ya ka kamu kenran ki klet ya ka jing maham u prophet ya ki ba syongsuk hasayon haka kot jongka. Kum ka balang har basdang hari kasih ya thu apa kilo i kan ka jinghiar kinong yalam ka balang kila duai Reverend E.H. Williams ka balang hamau plang ha ka basdang jong ka snam kat kendai spak lai kala rai ban penlong ya ka jingeseng duai man la ka mit la sngiu blai na ka benta ban wan hiar ka boru mensim bekut hari kasih hak bat ha ka perteng ban ha ka bekut ka snam kat kendai spak sau la yo ya ka kubor bakar Bible kala wan ha ka balang kemi hari Wales bat lanang yo mensim syuk-syuk ka jing tuai ka lanang rem syuk-syuk Reverend E.H. William uthok kum ni haka basdang jong ka snam kat kendai spak san ngilarai ban penlong ka jing seng duai man lang kamiet haduk banawan hiar mensim bakut kum balaja hari Wales bat kari Bible kala jah hari kasih hau benai uba ar ka snam kat kendai spak san ujon huj uthok kum ni haka jing seng assembly ka lalong hanong saulia kitarik sau pat san jo benai ba ar kat kendai spak san layok mat lepai kal air Bible hadin lai tayo
hak presteri kula long ha paryong hak district mau plang la the buk ya ka jing trei sim bakoi ke ke ba pla kala ja ya ka ba la ban batai hak kot wong ki jing seng ki badap da ka bor bat ka ding dari bible kala pur stat ha barok kari kasih nginginang experience ya ka tahu arajar reo ngiu i kumno ki yeng mani kidap Henry ba pla kalong bangi kloi ruban pejak istet pelat kloi cipang sa cipang la pejak Karingi pai seki kun Israel aga kitab jong Ezekiel kum ba jelei ka pop agi kun Israel kum tang yu i ga jing jelei ka pop hagani ka perthai ka bangim hadu kan ka rikasi jong hadu aslong jong Kapop kala sinsyar kala tap matla ya kajing sisya kajing syukur kala long try klik mentah habayat kajing syukur ki beriu ki mut bagade kajing sisya handre habayat kajing sisya ki beriu ki mut bagade kajing syukur da sisyang yo i kajing hiar nadu ki rempe yeng hadu ke imlang salang da ka baburom hadu ka balang namar bale bangi be prai kajing kwa kadok kaburom ke kerdan ke jing song bha perthai ki kam ki besar khai ki bangyu i ki bejaman la kasi ki jing pen pu at ki we ki kam ki lani ki jing blen ki besnio ki ba ki ber kim ju song e shu la ki leru menen namar bangala thia mit menang lang sam thia nasi osngau ba plain news e khubor bang yo osngau kalong menedang step Mamenin syak syok wui bereu bayat sedin kayeng jong ulat ke jela jong ni. Begita kita syok ke de ginong di drugs. Pi ke jing hardor jong kalong bereu man bereu. Teng ngim kuslai namar kim dei na yeng jong ni. Kim dei na ka balang jong ni. Ngisgo kumbang ngibyang namar bakam keta yang ni. Kumunong syarai ubadang surung ke kamp ke pastoral ministry. Tang menen ngasmukya kedok nut ke mense mangui. Iki kat tu kan ni nagi para bangit. Ki bayat lembur, ki bayat bakla. Ki bangam sigi jing snil. Ke bakta ya kalong ye long sem ke bakta ki khon ki badang red. Bang perkat ladau belai tahu thamai ki ke eg banja ya ka yeng ke semi ki khon jong ki bad da sisa ngilale kat bangis ngobet ko baong ka kitab nong bisyar hakira ki sngiem dan sim ki breu kilale kat ka bakis ngobet ngidon nu belai ba em handre namar bangim don ke jinge dei bat ngilong ki bayap Barang ngim don jinga dei bat ngile kat pengis ngobet. Haka jaka bangin sngap ya ka advice ke jong ublei ngi advice kala ya ulong thek kum ka Martha. Ken mau ka Martha habala yap Lazarus Jisu lawan wong weng keleno yo mau jing tep. Advice ka Martha yo Jisu. Ken rat wat ple wat weng ulas mau tung. Ngi batai mangi ya mentah. Ngi penyat mangi iu mentah. Umlong su utrai baru kenrat ke jengim jongi. Ki pop, ki bajelai, ki bing iya ni kisngi. Nomor kata kedau, ngi don kam je syai ke Bible. Ngim don kam ya ke Bible ke bapau tapi ngi don kam ya ke Bible ke beri. Ke bakta yang isimet ke bajar-jar ke beri. Ke bangilak ban mi wat nak ke jingnya seng mentah ki bereu ki bala tau thamai do mensimu play. Ke ke bangidai ban le habarok ke jing pen KM bakrau ke belajar ke pertai ke dau shalendet kelong ke jing besar ke ketien ublei. Besar ya lah dia ke ketien ublei, besaru ya ki wei ke ketien ublei. Nang taban le ki hukum ki jong ublei kum bau Ezekiel ula le. Ula kok ngo. Ban keren wat ak ki siing ki beterkong kernga. Ong gini di siing beterkongan keren kum no. Unre ula le. Ngin le ya ke bau ublei hukum. Bat ke bekadu ngin duai.
John Knox udwai uang kumni ai hanga ya kari Scotland lani ai nganyap. George Whitefield udwai uang ai hanga ya ke mensim lani Shimno ya ke mensim jong angan to yu manem lada. Ngamla ban lei ya kini kibreu. Don sibon kibreu gula udwai ki boong ablei ai hangi ya kari Bible lani ai nganyap. Ngangit skam apa ping ko balang bat ke sinot. Apa pirakhe kan igar Bible sonde ke jingtmu kalong bau blay sa sisien un wan jengok man pen KM thamai. Yaki kun jong balang. Kam tam akan igar pateng ben reu besniu bat ke bemutlop. Bat ke bakongsan kalong ban kongu yo blay kumbau Ezekiel ula kongu. Bat ban long ki sing iar jingkerku channels of blessings. Shakiway ki balong kum kis in ki beterkong. Ngangit pi ki bawan hang ni. Nganum penya srem pi kis in beterkong. Handai tolong ma pisik ke jingkerku nagam taki way pat. Ki balong kum kis in ki beterkong. Kwa pan kut da way ke jing tu kana ke Jasisha ha ke balang Oklahoma ha USA. Ka bahadin bawa ni pastor orang ba ulah dari bansong tat baru iya lah kejong kebalang bakalah hiar kejing long mesim dan bawan jing eseng show ulah khuslai. Pada bala simti dah way paru pastor ubadang kam kena ya kekam hadirin bola song tat ulah seneng neselok baru uang medon kam ban lei ya kebalang kejongi kalayap. Kum kising beterkong hagatem. Bukta pastor ubadang kena ulah mi dah kejing hem mesim ulah terisir hem mana kesengi ulah rong nak kawai kejing syakawai kejing ban selok. Ula penjan kan bala andre umla lei don bas ngap yo kado ula yo da kawi kabut makata kalong ula tho haga khot khubor ya kajing penna hai tu kolom obituary mo bani tho ya kajing yap breu dan kajing yap jong hai kolom jong ka khot khubor u tho baka balang Oklahoma klayap bat kajing lek on tap ya ka balang kalong la singiu tra ya ka por arbiji kata kita jing pentip pat ba. Pat ki breu apa kila pulih ke kot khubor kala i kila plah hadu kata-kata tu. Kalong kumnu kata kajing yap kepala. Barok ki angnut banwan jengok. Ya kata kabalang kepala yap. Pada kata ka singiu trai ke por arbaji. Kaya meni kala dap semam don jakasu apo bat sabaru. Barok ki kwa banyu i. Kumnu ka yap kata kabalang. Kumnu on late on tap ya kata kabalang. Bala sedang ke service pastor ulah khot kinu ki bakwa ban lek burom khadu kwa pet khadu ya kebalang ke layap sngoba ken lek no mentah haswa bingin sarak tak di kentin no pastor pat ki breu kamtam ki parmengi kilawan sejan kita kesenduk ke belebu kita kebalang marhab kila pet kita kesenduk kioi yaladi nomor ubuk dari kemi ubuk dari yet kemi kata sendung barang bagi pet yu iladi berkatai ke balang ke bayap ngadai manga bat kelaja kejing yam kejing leniar kejing pat donut bermusim kut ulah terai borba aki bat sasisen kata ke balang Oklahoma kala imbiang ai bakan kejing slok akan ke por kanlong sisa kejing pentemai bor yang ai pi bakum kising ki beterkong wat lang ilong ublei udon ya kabor ban pendim ban tian mensim yang ban persat mensim yang angi bangin im lengbau mensim khujong ublei unirap un kerku nak minta keburom jong amen. Ublei sipun pastor nam ta kene kubor koridor bat kawadan jimut sipun nangap tajongi way Kristen. Hoi ngai hap jimut bak jingoi pastor. Bak jingkwa jongi kibreu ke Bible. Kamdan jimut haba ublei empat man pan pak. Kira Bible hari kasih jentia keladan kelajia laisen. Kawai kesem sejarah ndai pasan ndai pasan rio. Kawai hau sejarah das pasan penreusan punyau apa kita tanya kena mengi bat kawai pat of senam arajar reu
Pikirnya kata kalau kari bewal kawan man kesan husnam. Te banong inok jing dua kamlong. Ngap ya dua boleh. Tamangin yesya. Nginap ya kapor ya boleh. Lesing hapan ap. Ada bandap san husnam man yo kari bewal. Kawan kam yang ikalong kamong pastor. Bangin bas kem kedin yo boleh. Halag yang dimesim marwe. Aku menjuru tak ya samlen sekian ipat. Boleh kerku ya pi pastor. Ku ini ku buat mengajar sengau kalau kita bentai bakrau nanti jangi. Hoi nak kerku. Ya jik sekri sekian ministry ya pi. Hangnu apa pi dan. Mat kamtam halag jang ke pastoret. Dah kena kapor. Saya sempat ngai ku belai pastor. Ini sok nang ni halag jang jaga song jaga sa. Ini message ya pi ikon ba ku menjuru. Yang ni samla rap balang không được, bởi ai tôi những loài cái bà xuất nặng, bắt có ai bên xem si buồn, ai không lấy sẽ xem cái khát, praise với tim cái balang, để ai cái loài per hem xem, man kapor, hay cùng cái gì sang, không lấy bà đó nó xem mình ta, hay cái gì sang. But haswa pengen penwai ke sang ini ruai ke ruai basan sepak pra. But hadir dengan ruai dan kerfat nusan biwar jeri. In sabha ban bu lengkot ke ruai. Pan lai jengi dari jeng kerku penwai. Try ke magasni pentekas. Adu the tak borba bakrau. Paning do ki pop kum hagading barham. Amen sem bakhoi tuan. Amen sem jemnuat atuan nok loy. Ngi kon jome dan kam jing em. Penduk ki subha isentiu percaya. Pangan buat ru tang yame. Kirai basan spa apu prah. Traikum haka sgi pentekos atu teda kaborba bakrau ban ingduki popkum haka ding barhem amen simbaku tuan amen simba jem atuan nokloy ngiki kunjong midan kam jeng em bendoki jeng snow ba kisentiu pertei pangan budrutang yame try ngidang dukani kapor human simba kut kajing kular bamenteno hapden jom ngitrai mentah human simba kut kapor amen simba jemnu atuan nokloy iki kunjong midon kam jeng em bendoki jeng snow ba kisentiu pertei bangan budrutang yame yadwai kuk pa changi ba peneng ya ngu ya metrai jiswe medang ben kan mau yang ni ke tin ke kodor ke chome kalapan so do jong syakri chome ya rap ai bor kesian yang i atrai apa dang kijing tlot ki babon
cũng cái khuôn cái cho mà rồi ngay ông mình xem một khối cho mà ông kren nó xeo nó bò yang nghe và cái long cái khuôn cái cho mà cái bà cậu ngủ cái bà yai bắt lệ cái món cái cho mà khả năng mà cái nhiều vẫn sâu bài mẹ xin ta cái chứng em cái cho nghe ta khu mà mẹ cái barok cái bà phân đạp ông ta người các tiền và qua rồi cho mẹ cái bà mình đang phân sầu hadu cái này cái bor atrai ôi cái khu dòng xe cái cho mẹ và ai cái này cái bor các tiền cái cho mẹ cái lòng cái chứng cái khu yang iwe nên mỹ năng nên cái riêng cái cho mẹ trái bên đạp yang itu musim khôi cho mẹ bởi năng yo có bor na mẹ nên lòng kita cái syakri cái bắt sâu bài mẹ cái yai bắt công hữu bắt ban lệ ya cái mòn cái cho mẹ trái mỹ ôi chỉ sa trái cái mà bắt sâu hấp đang cái tiếng lót cái bao buồn trái rai Christian mình chạy bor ai bor con hem hak nó nốt cái musim juga in long kita cái syakri cái bapa ye về cái bapa sâu bài mẹ bắt cái bà lệ cầm on cái cho mẹ trai Jesus về Jesus này mình sâu cái những đồ ai cho mình nằm map cái nắp palat những cái bapa nó play về cái ngủ cái mình pan được trai những cái Jesus Christ abang bapa nó nó cái cái chính slok bắt chặt to ai cái những cái trai những cái Jesus Christ cái những cái bao boleh bao cái những slok mà xem mà coi to ai cái lai vào ngoài cái sông đã đắp cái hangi wei pi wei bedon nang cái yeng cái tăng cho mẹ ôi cái đắp khai đó kita baru cái bang cái sekri benan brom teng em du bor cho mẹ cái cái riba cái lần sát lạc bật thầy nado mentah wat sikbam cukut ro amen.